Ha kawai ka jingja ka bam da kambyo skau juga jing shong kurim jing ba bon ngut kishinrang arngut kishipara na ka jai pendrew hati juga Himachal Pradesh kile te shong kurim bat kawai ka kantai ha ka jing le nyam tenrai ka belatip ha ka thain kum ka jodi dara kane ka jing rakhe ka balai sngi ka lalong ha ka shnong silai juga ilaka sirmao kabala sedang nudu ka arterik unaitung bat kabala kring dagi spangut kinong wan rengkat ki jing ruai ka jing shat ki ba itnat jong ka thain Katai ganong likurem ka Sunita Chauhan kalayate kurem bat arngot ke badai kisipara upradep bat ukapel negi haga jingle nyam tenrai ka belalong hakat arterik unaitung haga snong silai Himachal Pradesh haga naga jingra ke ka belai singi lapan i ki jingruai tenrai ki jingshat bat lawan management rek spangut kenong wan saki ya kana ka jingato asyong kurem lapan long kerpang hakur kom syong kurem ka balarimba Upradep ubatrai hakawai katnat sorkar ulaong ngilabot ke dustur hakmat kipajba kumbang gisau sorong ya ka berkade gerai lang ukapel ubatrai sabari ulaban rap ngipenti kena ke jingkershan ke jingsong sngan berkajingi ya ka tengah jongi kum ka longying ka bayateli ngilangi bej ha ka jinglong ka besai ka sunita kalaong ngalatip ya ka dustur bar ngalasim ya ka rai jonga klam kano ka jingsha penbor Kajing syong kurem bon ngut kisenrang kampun sen kisipara senrang kalalong mensua hapdeng kajak benrew hati kamtam hasir maur latip kum ka jodi dara laneka jatsda kanekar kom syong ka syong man kadang yai itu hapok ka an jong ka Himachal Pradesh kajak benrew hati kabalayo ya ka kedan sidul trait lais nam mensua ka syong kasa hakathan transgiri kebadan harut kaput Himachal Pradesh bat ka Uttarakhand Kane ka dustur kalong ka bajujia omtang haka elaka kinaur jong ka Himachal Pradesh Henry wat ha jaunsar babar ka jaka jong ki rilum jong ka Uttarakhand katkom ka jingong ukundan singh shastri general secretary jong ka Kendriya Hati Samiti karkom jong ka shokman kalayarap ban khanglat je jingphia ya ka khandeu ka siap jong ki kpa tamen hapteng kinong yo pateng ki babon ya kane karkom la thau ki hajar sna mensua wan pen im ya ka jaka rap jong ka wei ka longying naga jing pia susu laong haga PTI. Ushastri ula batai bena lor ka jing penek persa ika kendau ka siap ka jing syong kha bungut ka penroi ka jing eteli ya pringki para pat ka penek persa ika kom longying longsem ka bayi trelang ka balong ka bakongsan ha ki jaka lum ki pajengai. Lara pidon ka longying ka bakam he ki senrang ki bakambun pi kamsuk ka imlang ka salang jong ki rulum. Ulaong bat benrap ba ka dustur ka yarap man penyai ki jaka rap ki bala sepriang ki bedon kam ia ka jing sumar lang ka bala slam ula kedau susu ba ka jat seda ka penslur ka jing long hanmen ba jing sotu jing mot kamtam haba ki hanmen na ki kimi ba per ki syong kurem ya ka ju ka katai ki jing don kam ha ka yo ka kor ba ki jing dawa jong ka rap ha ki jaka ba jingai ki lapan kala sya ka nekor kom imlang salang ka jing kawai syong kurem ka blakhat ka jat seda ka sedang da ka jing le jong ka nong lik kurem sya ka snong jong unong lik kurem ka jing le nyam ka pakarteng ka senj Lajule haga yingsa jong unong likurem haga ba ulengdo uruai mantra haga ktin jong kathain berute ya ka bakut kajing le nyam ka kutno daga ba aingu ya ki arngot ya uso jo ba ki jingkarku na ka kul tipta ublei jong ka longying ka ba peni ya ka jing im ka bathiang mat ka bai deidur hakmat wala kadon ka jing mot haka history ba culture ka jing song kha bun kan thai ka nang hiar namar ka jing kiu ka jing nang jing start ka jing kala ka imlang ka salang bat ka jing kala ki banta jing senrang bat kan thai